Mat tuid khlem sangeh, tu ïeng wat ïam, randien wat treh. Peit shane, lada ngin dang ïa ki, peit, briew jong ngi ruh lah ban mynsaw, ngim tip mano ban mynsaw, tangba peit shane, hun ki. Sngap, sngap shuwa, sngap mynta ngin shong hangne, ngim nym hylla re. To sha ruh ym dei ban hylla. Lada un hylla te ngi ruh hylla. Ñion ma salia re tangba ngin ap beit haduh da wan boss ngin beit. देखिए भैया, दो बात है ना, आपस में पुलिस को बैठ के ना, वो बैठ के काम करेगा। सुनिए, सुनिए, मेरा बात सुनिए। आप लोग आदमी हटा दीजिए, काल में। सुनिए, ठीक है भैया, हम लोग का अपना harassment हो रहा है। ठीक है, बात सुनिए, हटा दीजिए, काल में पुलिस बैठ के automatic काम करेगा। हम लोग public बैठ के काम करेंगे। थाना में लेके आएगा हमको। Assam Police और Rabba ul thang ni na, dam jang itu ka wang da dep ne le. You have wrong, and my people also we have wrong. This is what is the problem. Shong ki jong ngi, shong ki jong ngi. Ba ngin ïa kren shong ki jong ngi te. Shong. Shong. Shong, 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 shong. Shong re tang ba ïeng, tang ba ïeng. Sabjar, ïeng ba sabjar. Ïeng sabjar, ïeng ba sabjar mo. Sabjar pang. Tang ba ïeng. Ïeng ba tos mo. Ri.